khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Meghalaya People United Front, East Jaintia Hills District, hapoh ka jingïalam jong u President Bah Kyrshan Blah, lem bad u General Secretary Bah Kmenlang Siangshai, lem bad ki dkhot jong ka, mynta ka sngi ki la ai jingïarap da u khaw phan bad u dai sha ki 25 tylli ki longïing jong ka shnong Khliehriat East. U Bah Kyrshan Blah haba kren u la kyntu ïa kiwei de ki seng bhalang ba don hapoh East Jaintia Hills District bad kin ïarlem ka jingïarap jong ki sha ki para doh para snam, kum ha kane ka por ba don ka jingkhang dam kum shi bynta ban ïada na ka jingpur stet jong une u khñiang jingpang khlam kaba ngi tip u khlam Covid-19. Kumta ki paidbah ruh kim ïoh lad shuh ban leit trei leit ktah na ka daw ba don ka jingkhang dam, khamtam sha kito kiba im tang kaba bylla sngi. U la ong shuh shuh ka seng kan ïai bteng ban kniar jingïarap sha kiwei pat ki shnong kiba donkam shisha ka jingïarap hapoh ka district bad ka jylla hi baroh kawei. U la kyntu ruh ïa ki paidbah ba kin bud ryntih ïa ka aiñ jong ka sorkar, khamtam ban lait na ka jingïabit jong une u khñiang jingpang Covid-19, bad tang kata hi ba ngin lah ban lait na une u khñiang jingpang Covid-19. Rumi Dkhar. Ïa nguh ïa U Blai Kynrad uba da ïa khamtam ïa kata ka met ka doh ka khamtam uba ïoh ïa khamtam kane ka lad luti ïa u khamtam ïa u peit khamtam ïa ki imlang sahlang. Ïa u tip hi i toh ka seng bhalang, wi seng bhalang, la tip ka seng bhalang ni bun ka hapoh Jaintia seng bhalang. Te bun ïa pyrshang seng shnong kim tip ka seng bhalang ong ki bun teng teng ong ki seng ïa tuh ki nonglute. Im toh ka seng ïa mate. Im em ka tiar ka tar, im em ka pistol, em la. I da ka mon sngewbha ïa ki. Te i na liang i ka seng i toh ka MPUF, Meghalaya People United Front. I ka jinglai luti i khamtam i u peit i ki tam khamtam i ki imlang sahlang khamtam ki kup shiliang ki sem shiliang ki duk ki rangli kamnu ïa kreh khamtam por lockdown. Ïa u ïarap ïa phi khamtam ki marbam mardih kat wa ïoh ïa leh. Te i da bun ha da lai luti khamtam ki chnong ki thaw bapher bapher da bun ki khamtam ka chnong ka thaw. Te da ju e khamtam dunit ini ki kho. Te uni kho le am toh wa thied samen ïa tip than bi o toh ma ka than malik na ngar toh am te ngar wa duk am pi. Hynrei ka jingsynñiang yong i pra ki member i kynchew, te kynchew ïa em e spah, em e ar spah, em e san spah, am te ïoh ïa thied, te ïoh ïa e spah paidbah. Te nga ong nga ni liang ïa seng, uni u e nu kho le ïa luti khamtam phi le dang buh lam khamtam ka jingduwai i ka seng bhalang ïa dang lai chuh chakhmat, ïa ïoh chuh i, ïa e chuh ki chnong ki thaw le, am toh du uni Khliehriat. Hynrei nga ïa luti i ni ki chnong bok chnong wit sngi nga ïa khamtam i tylli em kam i khamtam phi ki seng man bei le ki man bei le ïa u peit phi khamtam ki jingeh ki jingshon ïa ka chnong ka thaw ïa i kreh lang ryngkat i seng bhalang. I seng bhalang ju e ïarap khamtam inu inu chem jingjar shitom lanot phi khamtam duh phi kinu skim bapher bapher la sorkar wan pyntip i seng bhalang i bud dien i thuh lut thuh ïa ka lad luti kamnu rah khamtam ïa ka roi ka par ïa ka hok yong phi ïa u ïoh phi la sorkar. Te ïa luti lini chakhmat dang bun i ki seng bhalang dang wan e kim toh du i, re dang bun seng bhalang wan e khamtam por lockdown ïa phi wam ïoh die phi kata ka lai kreh lai khih lai khan. Wa kim ïoh phi toh da ïoh phi kata sar ha ni kjut, ani kjut lam toh kin tin phi da ïoh phi da bun ha jingim ki mynsiem bru da him ngo khamtam hani hapoh ka jylla yong i. Te i lem kwah e khamtam phi le ki wala sha dukan sha ïa toh sumar ha phi sukher ba phi manda poi phi la ïa la hat la hap ïada hap ïa sait phi kti hap deng phi ki mask ïa lai phi sha hat kam da bthah ka sorkar. Te ngi na liang i ïoh i khamtam phi nongshong shnong la te u bud ryntih i khamtam ki protocol kamnu ïa jngai wi pe wi kamnu pynemkam phi ha ïung toh nyngkong ka khuid chwa emkam pait ka khuid toh emkam ha ïung ha sem kamnu pynkhuid phi khamtam ka chnong ka dong yong phi ki ïung ki sem phi ïa u khamtam lait na jingpang ïa u lait na jingpang ïa u roi. Te nga la duh te kan kyntien ong nga chwa u ine ko phi la ïa luti mynstep wi dang kreh lang phi khamtam i ka seng bhalang ine nu jingeh la dang pan jingïarap la phi ïa luti la phi dang em lang phi chirup i ine nu bynta la. Dei ni kyntien khublei chibun chi hajar nguh.